Ki resort bat ki homestay balas nada KHEDC maulai nongkwar kisu sa kongreng haduk mentah batla sakhi yak jing satu no kitiar ki babun hakate ki chaka kijing ki bejur kilami halor ki jing bamla pendep yak resort bat homestay balas dang sna da Kachi Hills Autonomous District Council Lentirim Hajan Martin maulai nongkmar bat pej yakini kijing tei lasu no klem ka jing pej bat jing sumar ka babiang bat kumta bun kitiar ki bedana ka tega yeng kentup ya kitiar elektrik ki jing khang ki tenum bat ki tiar lasu tu no kat badang mi ki por kisngi ya pi barok ki bapej ya ka news apa yang keding dok pai sngi ki bamenta ya ka bangiwan spok ni ka jaka ka badan chini spok dam kebetulan cedin jong ka Martin jong ka Shillong Municipal Board ka bahap ro pa maulai nongkwar ya ka ba bon sin ki paj ba ki jukot ya ka kum ka lentirim tikum u brio u baju tray nam taka imlang salang baru bolong ru nong song snong apo ka jela mi halia na sebelong ba ka long ka ai ka bas ngosi palat du kata anda bangapoi apo ka ni jaka ka ni sngi ka bamenta anda habang ayu i ya ki babun ki jingtei ya ka banakaliang jong ka Khas Hills Autonomous District Council ka de bantai lupa ndai menta ka khlemla ba pentai kami ki kum ki paj ba ngim la bantem kat no post pa kror ka de ban penlot ya ni ka pisah ya ka bantai ya kini ki jingtei kum ki resort kum ki homestay ya ka babun na pedeng ki resort ki homestay menta anda habang i kum ki tenum ya ka bakila tei lemba kini ki diner roof lane kum ki selling berarti lemba ki PVC lane kita ki jingkhangit baper ki jingkhang ro ki batai lemba ki ding mentah kila satu lot haki brio ki buan spok ni kejaka kani kejaka anda habang isaki mentah kelalong kum kejaka ka bagi brio ki wan bandi kiat ki wan ban yak halai ki wan lese ban pelong kuta ka ketem auria ya ka ba ki bubun ki brio ki la ban wan spok ni kejaka kimpat tip ya ka ei ka ba nakaliang jong ka Khas Hills Autonomous District Council kalale nakata ka daw kum ubrio hakane ka por nganget hi bon na pren ki paj ba nong song snong anda habang i kum ne ngi laban ong lese ngi sa apren ka umdom balai kai ka daw ya ka ba ka district council ka chupen le ai ka ya ka pisa nga haban bo ki jingkli namar ba nginum laban chu man chu sngap kum ni ban chu pej kum ni namar ngi ting namar lemba ka pisa jong ki paj ba la penlot hadu kat ni spa kror ka pisa bat shano ka pisa ka lej bat nangno gi ya ka pisa la pen lej ru bat ka ai ka daw ru latei ya kani ka resort ka homestay ka bazan chembo chapo kani ka lentirim ka ba kani sngi ka bamenta te kani ka project ya ka ba bun hingi haban so thu sai da habangi poi po kani jaka kani sngi ka bamenta ngila ba ngila i ba da kinyut kinyer sudah ki bala sop ya ki yeng ki sam ki bala de bantai bat ka ai ru ka ba haban ong ni ka por bat ka jing jabo ro kaladang kenrei shu spok kani ka jaka bat ngi so ban ong ro ba lengba ka district council ka Khas Hills Autonomous District Council kan haban chim ya jingkit kli ya ka ba kum kini ki jingtei beler bantai hapo kan ka jaka don kam ban bantre kam no eki ya ka ba ki babun ki briu le se ki bawan lasha edin habot ki di ban wan da ka jingnang ka jingtep ki di ban wan kat kum ka benta ya ka balabu hapo kan ka jaka om dei ban chu pelut ka ya ka pisa ya ka ban chu ong no ba kalong ka pisa jono re jono shimet na kata ka daw ngidon kam ban sengtu sha hero kum kinong song snong bagi don kam ban yo ek jing pahara ngi haban pahara namar ngim kwa ban ong ba kan ni ka jaka ka chujot no kan chuja no nginum la ban ong ba kan ni ka jaka le se hisen ka sngi ka chulong kan nong kenti simet ka jongno ka jongno ndai ngi haban ong shai ba kan no ka benta ka ban nakaliang jong ka sorka la ni nakaliang jong ka district council kala de bantai ka di ban long kata ka ban wan ra ya ka roi ka par na ka benta ki paj ba nong song snong lada ya kan ni ka jaka la tei kum kata ka resort ka homestay don kam ban wan rai ki brio bakin yo ya ka lat yo kam yo jam om dei ban pelut ya kan ka pisa ban chu brat kai sharum bat seneng ya ka ba on chu pensa kum ni kum balong menta ya ki baki babun ki tiar gitar ka bla pendet kam hang ni ka ka spa ka pau ka bla pendet hapo kan ka jaka menta kala jakno ala satu no da ki brio ki bon kai hapo kan ka jaka
Den nak tak daw hingi haban sngau han ka por ban nga habru ban kentu ya ka Khas Hills Autonomous District Council bahkan syem ka jingkit kli nang ne syakmat balada kamla ban syem ka jingkit kli ka district council ka dan kaman pensyai sikipat ba balai latai ya kani ka resort ya kani ka homestay bat ka ka dawru om syem lala ban pentre kam hadu kini ki singi ki bamenta kata ka di ka benta ka banga pentah ni ka por nak lian jonga ba bansai mar banyang ublong wei na penki nong song snong hapo ka jela meghalaya baru buju yai bentre nak benta ka jingba halor ka emlang ka salang kumjuro ban pahara ban yeng rengkat lang bagi ba om ban chuan ra tang kum ban chu penjot kai ya ka jing em jogi ba hapo ka jela ka bangi don menta kublai shibon